Kajingele kai kanjat pol hamai rang ya kapala tip kum ka Super Division League Football Tournament arhajar arpulai bala penyai daga pendeng umyong District Sports Association mentakasngi kala jam sakawai pat kajingele kai hakaba kajinga khun hakani kasngi kalong hapedeng ka lum so klur persha ya ka benther hamadan dom maulum pendeng umyong mairang haba phai sakajinga khun hapedeng kini ki arkan hon kala long shisha ka ba itanan but kibaya biang por bha harangkat ka jingwan ban sakhi ban penshit pensngan de ginong shongshnong jokathan East and West Khasi Hills District kat ba ha ka jingyo ban thap gol kalum so klur kala yo lat bha ban thap bon gol kat ba ka ban ther kamsham la yo lat ban pen khi jar henrei hadu bakut ka jingale kai kalum so klur kala yo ban thap hadu sautuli ki gol bat kala job suk ya ka ban ther ka ba yo ban thap tang shi gol hadu bandakut ka jingale kai Glömde som läget. Cool.